isynei ïa ngi ba dap kyrteng baroh kawei. Namar ka jingshon shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba dap kyrteng baroh kawei. Namar ka jingshon shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba dap kyrteng baroh kawei. Namar ka jingshon shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba dap kyrteng baroh kawei. Namar ka jingshon shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi ba dap kyrteng baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa hangne ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa hangne ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei ba don bor, ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka Dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ki jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mat die jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jynthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Eucharistic Jesus, we praise you, we thank you, and we adore you. We believe that you are truly present in the Blessed Sacrament. We come before with humility and gratitude, acknowledging our sinfulness and your infinite mercy. May your presence in our life transform us, making us more like you in thought, word, and deed. We offer you, Lord, all our activities, our prayers, our sacrifices, and all our intentions, asking you, Jesus, to unite them with your own sacrifice on the cross. Sanctify and purify each one of us, and make us a beautiful instrument in your hand. We offer before you, Lord, all our intentions, intentions of all those who are joining us in this online service. Sanctify our intentions, and if you will, grant all our heart desires. Accept, Lord, our humble prayers. Transform all our intentions for your greater glory. We pray for all the children who are writing their exam these days. Fill them, Lord, with your wisdom, knowledge, and understanding. Bless all those who are sick, affected with cancer, liver, heart, and kidney problems, and all the contagious diseases like HIV AIDS. Extend your healing hand upon them, Lord, so that they may regain their health once again. We pray for our Holy Catholic Church, our Pope Francis, and all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. Unite us, Lord, together in your love. Bless our country and all its leaders. Bless our northeastern states and all its leaders. Free them, Lord, from all kinds of corruptions and malpractices. Give them your grace to serve the humanity. Bless our parish, our fathers, sisters, and all our parishioners. Strengthen our faith in you and make us a channel of peace, Lord. Bless our families and all the problems which we face day-to-day life. Walk along with us and strengthen us, Lord. Grant eternal rest to all the departed members of our families. Once again, Jesus, offering all our personal intentions and all the intentions of all those who are in this online service, we praise and thank you, Lord, wholeheartedly with loud voice. Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, kaba dei, kaba kumjuh, mynta bad baroh junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.